Ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC kalapan long ya ka dorbar bakarpang ha ka hinyo trik nailar na kabentaban pediang ya ka The Giant Hills Autonomous District Constitution of District Council Amendment Bill 2024. Kani ka dorbar kerpang lakhot penlong da chairman ka JHADC u Dr. S. Shangpung hadin ka jingyo pediang ya ka shithi kerpat ka ba ar trik nailar ar jar ar pusa ya ka balasay da palat ar nakalay benta jongki dekat ka District Council. Ka The Giant Hills Autonomous District Constitution of District Council Amendment Bill 2024 kan pensngo halor ka kaipot ka bayaday ba ka delimitation committee jong ka JHADC kata ka jingpia bat pynbeit thama ya ki ar pandai tali ki constituency ki bahap hapo ka JHADC. Chief Executive Member JHADC uba thombor shiwan Wanrah ya kanika bil pia bat pynbeit thama ya ki constituency bat ka jingata ya kanika bil kan long ha ka pratrik nailar bat ban menjeru ya ka hadin ka jingatai. Katkum ka jing terwa pynbeit thama ka Jowai Central MDC constituency kaladon ki jingkala bat la pendam no ya ka bat la penne tang ya ka Jowai North bat Jowai South. Ka Mihmyntdu ka bat juhab ha ka Jowai North la pynbeit thama bat penkan rea sya ka constituency ka bat thama ka Nangbah Mihmyntdu kat ba ka yalong kan hap sya ka Jowai South. Ki weipat ki bapen kala ki kuntup ya ka umlong mudmai lapen kala no sya ka mudmai nong khro bat ka mukla wa ejer kala sya ka mukla umlong kumju ka sok menting klik tersi sya ka amwi klik tersi. Ka nartiang umladang ka constituency ka bahap ha ka MDC constituency u CEM JHADC mathombor shiwan lapen kala sya ka modap umladang ha kabaya ka shnong nartiang lapen kenrea no bat penyaso bat penkela da ka constituency ka bathamai ka nartiang wa yajer. Ka nong jingi MDC constituency antip no ya ka kum ka menso nong jingi. Ka saphai kala sya ka saphai sa asnyang ka tuber lapen kela kum ka tuber wapung shnong ka saipung lapen kela kum ka saipung nong kle.